ban panma kung yuta na marang jinglong brio omdan bala ban biang borokin bakla ngasmo ka jingkran jung baden ngasmo ka baula biang lot na dang sedang ladai ublay bangamdan kampan panma suno ublay te khandiat nga kwa bat pnisai halor ka jingkran jong itu ikong ha kutuk meeting ngam tip fikirten kumno kong phisa sha ai hanrei jai bangalayo sngaw ya kutuk video ka ba fikren fikento ya iba arden ngahap ban pnisai ya fikhandiat halor kata namar ngatip ba uba arden umdon por kong ban pnisai ya fi umdon por iba arden em kong mentai khuslai kumno ban pen sngaw tho ya ka ba kumno ban pnisai ya ka ba kanang bakin start bakin nam sha pen bai su nang na syakman iba arden ibon kam ya kata innam don por man pensaya phi halor kata ka jingkren bat ka jingken tho jong phi na ka menta jong ba arden phi kong kanong ya phi snap ya ka poin ga bakren uba arden snap ba hadu bakut kanang ba pin sung thu iba arden ong kong i khem ong ba im don kam shu ban pamam na ublei iba arden ilong kum ma phi kum banga kum balong lem ki wei baro i don ka pop i hap ban pamam na ublei hanre iba arden i ong tang ka wei ba im don kam ban pamam na ublei kalong ba im pat ju thok ya ka jai ban riu bat ngangai ba iba arden inom thok hiru ya ka jai ban riu tang ya kata iba arden i ong im don kam shu ban pamam na ublei tementa kum ganuk sangan ong ya phi kong shubu menta ngam ju pen ya riu bat andala poi sha beneng ngan lei shu ublei ngan pan mam mo ngan ong blei map yang ngabang ala pen ya riu habang ngam ju pen ya riu pi snam ba ka poin kum juru iba arden andala poi sha beneng in pan mam mo na ublei in ong blei map ngala thok ya ka jai ban riu haba iba arden im ju thok snam ba ka poin lada phim so thu tang artli ki skor bu sa artli khanang ba phim so thu ba shwa ban kan tho de ban da perkhat de ban snap shwa ya ka kan tin jong ki riu iba arden ru ikhlem ong ba im don pop ikhlem ong ba im don kam pan mam no blei tangan ong ya phi snam ba kong